Ini ya di kan mi shwa ka advertise mo kan ni kan mi shwa ka advertise pang saap hadin bakal adep di pi iba kala adep menta anda kala adep menta ngan nyon new play yang ne di anda ngala nyon new play kan sa load ka Ti perlu shwa ba pin nyon ya ka link ban download ya kan ka app kan bo shwa ki jing maham ha pi dan na pi ba pendan kam ya ki banking app mo kinu kum ka la ni ki bank ba pendan kam la ni ka phone pay gpay paytm long gi ba husiar ba pi install ya ki app ki bom dai na play store mark play store kan la track e ki permission jang ki to ki app android kini ki app ba pi download na ki website prepare long ki bahusiar yo kumno ki yo ki information na ko phone jong phe ti la don phi ki bakwa ban download yani ka app ka link ka don ha comment ba description ma pin follow ya ka WhatsApp channel but ha ka WhatsApp channel em ha description jang ko WhatsApp channel pin se yo ya ka link ban download ya ka ni ka app but la da pim la ban download pila ban chat personal yang but ka don ka WhatsApp number jang ngaro ko bangat sa bo lang hang ne di ban hikai bini apa hang ne man pelaj ha YouTube kan seblok ek video jangan namar kani ka app kam dai kepada na store nganam la ban ni kum bang apni ya ka RTL Extreme dan ni Jio TV Sunny Live andre ya kani sakan mau ban join ya kani ka link ka bangan sabo anda bila join sa page kum bang apni ne kunam hang ne am sa nyon follow sa follow yang ne ka channel jangan lada dan kino ki update jangan ni ka app la ni ki vai ki app ki ba kham best ya kane ngan sa share bai ha kan ni ka WhatsApp channel jonga di pinang yo ro ki jing pun tip ha ka ba ya dai bat kino ki link ki ba kham best ki ba kham suk ep ban pe lada pim page yang ba ka Jio TV Sunny Live RTL Extreme Tata Sky app ni ki vai mo rai lang ba kan ki app ni pi ban pe ki jing le kai la hang no kum ki jing le kai ha ka euro Copa America dan iki baik jing le kai parlam di tangkine lada pim clear pilaban ay ki comment da pim sen tho pilaban comment ha ni ko video ta do bangila ya kendo ko way pat ko video kublai shibona